Kublai api BAROH kapang kabangan keren api menta galong Kyiad kabenta BLEI ka Lynti ba Lyngkot Sha ka Jingjot ha kani ka Lynti Jingjot kidan si pautli ki mau kendan kita kilong benengkong tudi tang banyo paralo baar di banja ka jingku slai banja thain banyo thia bha ban klet ya ki jing e ba jingku slai BLEI kasdang ban mi ka jing kulmar hayeng hasem bad ha ki jagat trei pasau ki BRIEW ki sedang ban KIAR ai bella bar ka kam ka jam kambeang bhasu basan sedang ban SHYNRANG na ki BRIEW NAMAR bamla shu ban pendak penbiang ya ki jingdon kam jong ka yeng ka sem ban BRIEW na gane ka daw ka kami ki KHUN kam ban se ka ha ban lai bella ban penbiang ya ki jingdawa jong ka yeng ka sem ban nyau haba omla shu ban pendak penbiang ki KHUN ki sedang ban sange ka jinglai school bat ki ha ban lek belano bapra nangta sedang gatu kathok bat ki wei ki kamsni bakandai hangni kabas ngau trim bat kabas ngau sherkhei ba kata galong kasnam ukhlai bat ki wei ki banta jong kamen kilas niulut bat kabashipau ki pau ki jingpang babon jan babon rukom bat kabala ban weng ya ki ne ki jingpang daitang ka jingyam kublai sibun